ktien ka ong ba u kpa jong ka jingthok bad ka jinglamler ka dei u Soitan. Bad ka ktien ruh ka ong, ki rmiang shyntur kiba lamler ki long kiba ijli ha khmat U Blei. Dei namar ka jingleh thok ka jong ngi, naduh kiba rit haduh kiba heh, ka pynlong ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ban hiar naduh ka jinglong akor haduh kiei kiei kiba bun jait. Ha ka jingim briew ka jong ngi, ngi dap shibun ki jingduna bad ki jingbymtip ki jong ngi. Ngim lah ban long janai. Hynrei kawei kaba ngi lah ban leh, kata ka dei ban ïathuh hok, la ka long kaba sniew ne kaba bha. Ha ka ktien nongwei ki ong, if we cannot tell the truth, at least we don't lie. Ka don ka jingïathuhkhana ba don uwei u briew ba ïoh jingpang TB. Bad kane ka jingpang TB jong u ka la pynlong ïa u ban mih ka snam na shyntur jong u. Ha kawei ka sngi u leit shim dawai na uwei u stad ba ka khot kobiraj. Une u stad u la ong ba ka dei ka jingpang kymbat lane ka jingpang bih. Kane ka jingpynngeit ka jong une u stad ïa une u briew ka la pynlong ïa une u briew ban duh noh ïa ka jingim. Tad haduh ba une u briew u sngewthuh ba ka dei ka jingpang TB, hynrei kane ka jingpang ka la jur bha haduh ki dohjem ki jong u ki la lut. Dei na ka jingshaniah ka jong u ïa une u stad ba ka dei ka jinglamler ka pynlong ïa u ban duh noh ïa ka jingim ka jong u.